Ngawalam ka jing ai kuble ya piki para bangit baro, bat kilok baro, kiba yo snow ya kani ka kubor, haga ni ka stem, haga kerteng ka jong utrai Jisu, ubalong nong panim, bat utrai jongi. Ka kubor haga ni ka stem, ka banga kwa banwan lam hakamat jong pi kalong, ka jing sup, hakipor jong ki jing septing. Ngiem hakipor ki basitom shika deye. Kipor baka ni ka jing septing ka kata. Haka jing im jongi ka basimet. Bat haka rihi baro ka way. Ka jing septing kala ban kanglad ru yengi. Ban pensange ngi ban pai shawble. Ubolong unong irap. Bat unong yada. Unong pelajengi. Ubat tiplut yaki eke baro ki bajia ha ka pertai. Ki kenten ki baka kten ka jong ublay ka kren. Haki ki don ki jing shisha. Ki jing kular. Ki badon ka jubam. Haki jing e jong ka jingim baro ki bamangi. Ngiyat lingba. Hagapor ka bakum gane. Kapor ka jing septing, kapor ba ka jing singan. Kado. Hadu kata-kata. Hagari ka jongi. Nagani ka jing pangklam. Coronavirus. Lani ka COVID katkandai. Kari barok kawai ka don haga jing syong suir. Ti hagapor ka bakum gane. Ngi kum ki bangay. Ngi syania iya ka jingkren ka jong ublay. Ka bawkren. Hagaktin ka jong u. Haga kitab ka jong Isaya. Kalanong ka basaw huway ka tkot ka basipaw. Laong kumne. To wat syapting. Namar ngalong rengkat bat me. Wat sengaw ma. Namar ngalong ublay jong me. Ngan pensyad bor yame. Hood ngan yarap yame. Hood ngan kersyan yame. Da kakti kamon kahok jonga. Ngikwa ban syania lut hau blay. Kamtam hakipor ki bakum kine. Handai kiladon kipor lese. Kibangis ngau. Baka jingsuk kala e no yengi. Ngis ngau kuslai. Bat ngis ngau jenjar. Bat day hagapor ka bakum kane. Ublay upun kan mau yengi. Nagaktin ka jongo. Haga kitab ka jongo Joshua. Kalanong ka baningkong ka dekat ka wakandai laong kumne. Hatu ngam sim la hukum yame. Tolong ubaklain. Bat ubaslur bha. Wat ting. Lemne wat kyo. Namaru try jong me. Udon rengkat bat me. Kat sabamelay. Hagapor kabakum kane. Kapor hawaka. Jingpang klam. Pandemic. Ke coronavirus. Kalawan lam ka jing septing ka bajur. Bat ka balakta ya ka rijongi baro ka way. Nadu ubaduk hadu ubareuspa. Nadu haba ubabit hadu ubastan. Kam simla rit yano yanoro. Badai hagapor ka bakum kane. Mangi kum ki kristan. Ki khon ki jongoblay. Ngi pai shautrai. Haki jing duai ki jongi. Baka jing sok ka jongoblay. Kan penkala. Yakan ka jing septing. Siya ka jing sok ka bapalat. Ya ka jing sepang. Jong ki breu baro. Bat hagapor ka bakum kane. Utrai ukhad yangi. Banya selok. Bandon ka jing aday ka bahajan e bado. Ukwa banya sengaw yaki jing ut. Kiba
dap hakamen sem ka jongi ki jingling a jong ka donot ukwa banyo sngo nangi bat uong kumne wan lam ye ki jing kuslai jong pi baro shanga ai be ki jing duai ki jongi ki bangi kren bat utrai man la kesngi ngin ya tholut ho ye ki jing sngo jong men sem jongi ki jing shapting ki jing artaten ki jing kuslai na kabanda kalashai jong ka jingim kini kila ban luteno ye ka jing kmen bat ye ka jing sok ka bangidon bat de ha ki por ki bakum kini usaitan utrai borba ban pen artaten ye ka jing e ka jong ublei yangi henrengi aingu ya ublei bah ki por ki bakum kini ki por jong ka jing shapting bat ki por jong ka jing kuslai ublei upen kan mau yangi nakaktin ka jong u hakashiti ka baning kong ka jong u Petras kalnong ka basan ka tkot ka bahnyo uang kumne da ka ba bread halor jong u yaki jing kuslai jong pi baro naba usumar suker ma u shapang jong pi ye kren bat ublei da ka boong ablei nga shani ame ngam kwa ban pensep ya lagapor nga shani ame ye ka jing im jong nga baro namar nga tim medon ka jing temu na ka banta jonga haka kitab sam ka ba arpun reu ka khot ka baning kong loong ngala shani ru how try klem don kanu ka jing artatin wan lam ye ki jing kuslai jong pi baro shau try ka baar nget bau blei usha skor ye ki jing duai jong pi baro don ki por le se ki bangi snow kumbau blei jubab ye ki jing duai ki jongi hendai tip ya gene ka wei bau blei usha skor ka wei pa ka wei ka jing duai ka bangi kran bado uyo snow ka wei pa ka wei ka kenten ki jing khat kar pat jongi yo utip ki ki bajia hakari jongi baro bat haka pertai hi baro ka wei te mangi kum ki khon ki jong blei tong in duai bau blei un wanrung hapdeng jongi intervene dala dehi bat kan ka jingpang kanam dan bor satya bat dei tang hakikti ki jongu kadan ka jing suk kadan ka jing shong shngain bat ka jing skau scam ya ka banta kalawai jong ka jingim kalawai ka jongi ka shong hakikti ki jong try haka kitab sam ka bakhandai phuai ka khot ka baning kong bat ka baar loong kumne utau ba shong haka jakabare jong u bakle tame unyo yaine hapo ka jingka bodon bor baro ngan ong shapang mutrai ulong ka jakari jonga bat ka kud jonga ublei jonga ha ubanga shadia ka benta ka balai duai ringkat bat ka jingkbi lenti ya ka jubab now play ringkat bat ki jing ang not bat ki jing kmi lenti pen hair ye ki jing duai jong pi shau try wat nom klet ye ki jinger ku ki bola ai ha ka jing im ka jong pi ula ai ye ka jing pen im ka jong u blei bangi shakri ulong u blei bangi la ban shania let's say teng kila don ki por ki ba wan lam ka jing artatin bat ka jing e jongi ka tlot no pai shall try pen bet ya la ka jong ka jing im ai ngo yau try
yaki baro ki bausha ha ka jing im ka jong phi bat dawa ya ka jing job na o bat ha ka por ka bakum gane ka jing job now try kan wan ha ka shiti shiki Hebrew kalonong ka bakat way ka khot ka bading kong te ka jing et kalong ka jing sko scam ya kita ki bangi kermen kata ka jing tenjo ya kita ki bam yoi bat ka benta ka basau wat ya kilat ban yarap ya ki wairo ngitip ya kene ka way baka jingsuk ka ba shisha nginam yo hagane ka partai ka jingsuk ka ba shisha bat ka ba janai dai tang habangin poi habaneng kene ka jingpang klam ka coronavirus kala banam long ka ba khaddo bangin yesem hagane ka partai henrei ublei ubangin isyakri uong whatsapp ting bahagi por ki ba kum kine ki por jong ka jing syong ser ki por jong ka jing tenjo ka ba krau penjai jai yala ka jong ka mensem ka jong pi da ka ba shania how try bat ki kjat sngi jong ka jing sup kinting syain na ka jingim jong pi syakito ki badon kam ya ka jing arab ka jongi bat kin pelait yaki na ka ni ka jing syapting ka ba kinsha pendon kam yanga atrai kata ka di balon ka jing duai ka jongi pendon kam yanga bat penlong yanga ka jing kerku ya ki waipat bangan long uselran lani ka senran jong me ka bon wan lam ya ka jing penkia ha ka ni ka pertai ka balon ka jing pang bat ka jing mong nga ya metrai uyo anesa ka siti ka jongu ka lenong ka basaw ka khot ka bakat pra uong kumne om don ka jing syapting ha ka jing ej hendrai ka jing ej bajanai ka shop no ken ya ka jing syapting kane ka de banlong ka mensem jongi ki balatip yaw try bangin wat ya kito ki badan kam ya ka jing yaram ka jongi ha ka bakun tongin long ka baslat bat ki ba syempang banya dai alade yala ka jong ka yeng ka sem kumjo ya ki wai rude sumar bahaya ki kubor ki ba pios ka na rom bat naneng ki don ki kubor ki bam shisha ki bang iyo iha ki media ki ba per la da don ka no ka jing artatin ha ka jing adai bat ka ni ka jing pang no coronavirus wat ya ka jing yaram na ki breu ki bala banyarap kum ki doktor bat ki wei ru ai ka por ka babahatam ka jong pi bat la ka jong ka family ha ka ba pule ka tin ka jong oblei bat banyak kran bau try ha ki jing duai upolu ong kumne ha ka si jong usi ki Filipi ha ka bawai no ko para bangen ki ki ba shisha ki ki ba don buram ki ki ba hop ki ki ba koi ki ba itanat ki ba dayero bala don kanu ka jing yero to pin perkat ya kini ki ro ha ka kitab sam ka ba khandai phuwai ka khat ka ba shipau ong kumne ai ba kan ka jing kular ka dei na ka manta jong phi kanom jia ai ka bas new yame lemne ka no ka jing yap them kanom wan hajan ka yeng jain jong me kata kamot no coronavirus bat ka ba khaddo ha ka sam ka basaw kun rew ka khat ka ba shipho u blai wong to ngap bat to tim bangalong u blai mga be still and know that I am God. Amen. Ublem karku ya pibara.